kanira jing sedang jongaya kanika training center la ya la kumba ndriusnya tina do bang pas ya kanika training ya ka training ke jonga ka nikalan fashion designer tika jing yo sponsor ke jonga ban ngan le kliru ka dai lembah ka Indian Ministry of Textile tika bala peniat lembah ka DCIC office ting la yo ban yo sponsor itu ban ngan le chim bintala kumba ngan le ya kanika program kalong ka program ka bas shisna ti kidan bun kibalai bala ya kibai yo bentalang kumbang yo mangai kibala long kumba arkungut hakabach ka jongi ti hadin nang tu pada ngalawan phai shisnong ngawan phai shisnong ka ngasdang bansu hi hayem ti ka jing sedang jonga hi kanika ka ya kanika jing so jan kanika fashion designer la shim shwanang ta ibahi yang asyam ki para marjan kum tu te kala asdang ban ya chakmat lembah kanika jing yo I sakiwe ki bana shino te ngala asdang sakaban yo iba ka jing dawa ngala dan kam ya kajing ya ki minong yarap yang ti ban ngan yo kita kinong yarap ro kalau ka bajenja te ngala shu khat ibala kiba kwa benang itu ngala khat ban wan yarap yang we angot tu ya ti nang tu pada la dan kiba ya ai jingwet lang yang ban ngan register hapo DCIC office ti ngala le ban ya kendo hapo DCIC office kajing ya kendo ka jongan nang ta EGM untuk di wilayah penilti yang bangun register kumta bangun register untuk tikin ai trainees yang kin ai trainees yang kat kum kijing don kijong ai kikor di ngalaya tu ia kijing don jong ai kikor kaba nungkong eng ladan kumba lai teli arteli kikor ki ba ki mi ye kijong ai ladan lupa bat kawai kaba ngalatit di hadir nang tu pada kilayok man remet ki kena banwan train haka center ke jonga haka ba ke unit ke jonga ke bang la sedang hayem ni di nda la sedang bun ki ba kwa banwan ki la yo I ki ba la dep ban pendap ka ni ke program ke ba ki ai na po DCIC office ke ni ka jingkuli ke jonga kalong arsnem complete namar ba ngala sedang coban puli na po shalong hi na po BK Bajoria ti kani garu ka course 1 year course ka bangala attend hang tu ti ndang la yo nang tu pada kaden ka ni ka sponsor jong ka textile Indian Ministry of Textile ti kila penmi ki scheme ken ban phalit pulie yu tu tengala le thap tu ban le interview yu katuru ka de ka program ka 1 year certificate ti nang tu pada kajing nang tu ndang la dep nang tu ngasu sedang tu hiba sedang hayam kendiat kan sai ka ma meneng la sedang le iba masuk syai ki bahayang hasan ya kanika program ka bangla yo sponsor ru ka de tang shisnam hau arhajar khatsau hadu arhajar khatsan te ndang la wan phai nang tu padem son sa ka thong ka jonga bangan sedang ya kanika fashion designer kanika training center ke jong kabanga ngamut kadai ban kenang ba kibriu ken long upgrade ke namar ba bun ki napo DCIC office bangala yo kidai be ki tailoring ba embroidery ti minta pada kat kum kajing dawa jong kapor na yo I kajing duna jong kibriu ki baniara namar ba kanika jingsu kinang abang apet I kibriu chini te ka jing ka design pada ki dong kidang duna ti ngakwa ban explore ya kata makin long creative makin saya kita kisap ki ba ki maki kidan ti makin la ban say de makin la hi bangin dan ku maki long ki factory ki bang ngang la yo ban visit lembah ka jing le kuli ka jonga ti ben kin
dan la ka jong ki pattern master ki tailoring master la ka jong kan ki kini ki cutting master ru kin dan la ka jong ti ka jing tu jong nang ba kan long ka we ka kum kini ki brand bi la mi ti ngaru ngadan ka we ka jing tu ba kan long kum tang bat kin yo hi om tang kitu ki ban la ban seng ya ka kam jong re ban ai kam mi ki we pan ada ngila man seng hi lani da ka group bang ngila man seng ru ti kila ban apoi ni ki ru kumba kila yo ki certificate ban ba ni ka scheme jong ka ni ka skill mi khalaya jung yo ke jonga namar ba kani ka kam sorkar man tak la long jen ja away pat kim dan syu kita ki permanent post babun ki kerdan ki ba he tang ki kerdan ki ba he bun bag ni ngi asnau wat ki jaru ki ying ki jongi ba kadon be tangka kontrak ndak lakut ke tu project ki lakut ki ke ban ki haban bersama wete ko we bade ngi dasang ke kamna jong la da ngimla ban trei kumang ban ngin say no mentam tahi kata ka factory ni ke ai ban ngin explore ki we tamba ngidang la in man kamai wat tang hakini ki naman kini ki occasion ki bawan ru ngila ban trehi kumha ka kini ki ayong tlang kum mangilong bun ki program ki syan bun ki ayong tlang ti ngiru mentang ngila bun hi kini ki yu ki man ka program ngila yat kat kum ka por ka juk menta pangila yat ban phong ki jan ba thamai ka team ke la dan kum tu ti ngi lengba jong kitu ki bangi minta ngi buat ya ka fashion ka trend ka minta am ti kani kala long ka jin ai kam lupa kan ti ki khna ru ki bala de pas ki bala de yu ki la kan ban seng wat la idan tak iwe ikor ru kumbang along ya de kum tahi ki makir ki la kan ban nang penmi ban yang ban ong ban yang hala ke jong ki kijat namar ba tang haki ayom ru tang shibanai ru ngila yo kat no ki jing than ki jongi ngila yo penmi ki shmo khat san teli kumot kla long ka we na ki jing mi ka bakran no ta ki jongi program ka bawan ka balong 1 year ti hakat tailoring trade inang tu pada ngang la sedang ban expand no namari ka dukan ka jongang ban ngat seng no la ka jong ka dukan hayo mo perwat ti nda nggak seng tu teng la kambun ki customer ki bawan order you tu teng la shem dak itu ki kena ki ba wan yarap yang ban kinong yarap yang te nang tung la nang ya minta la pumba sanpo tang hi ki kena ki bang la yo training how new snem uba minta ru ngelayo dapat DCIC office ru ki kena training ki walong absanut ki candidate te sanang nang ta ke jingya lenti ke jongang lai kendo ubun ki office lamba ki office skill development jong ka dia ka Meghalaya skill hapo hangni hi hapo blog mo kruat rengkat ka NRLM office ngalalek bania kendo yaki ti lamba kini ki jingya kendo jongang lai yo jemut bagi dan kini ki project ti ngala prepare kini ki project bangan ngan apply kini ki project ti mentang la yo kini lembah ka scan Meghalaya la yo ki candidate ka proposal ka balong shispa akomod ki candidate na kamta kani ka fashion ti kinong yarap nang ta ka ni ka training center la long kumba sangot kinong yarap ki ba na kabenta kani ka dukan ka jongaru kila long sangot hi ti ngila kami abun hi minta te ka jing trang ka jonga ka ban nang expand kanang ban kibriu shani shakathan kat kum ka jing yo I jonga na man ba kaduna ki ka ba ki tre ru kaduna te ka jing yo I ka jonga bangan la ken pan ai kam ya ki lani bangin penmi we factory ba ru la yang hi kanang nang ka jing ya di ka ba ngidang ya lenti ke baret tam kumang la sedang la I baret hi na la I yang sem I jonga ti kat ning la expanding la kwa ru ba ita I factory ru in long I baret hi tam I badan hi la I jong
i level ba kinyo ikibrio nak bintagan ni ka tan ka dong ka jongi pengin meat production ti tang kini hi kandia kiba nganga dang brenjing buat mentati kanong ka ba ainuk sa aksalang ya kiberu te production